Hello guys, te nga pdiang sngewbha biang ïa phi baroh khoit sha kane ka YouTube channel. Te mynta sngi ngi plan ban leit kai shapoh ka don kawei ka palace, te ba long halor lum mo, jrong lum. Te ngin sa pyni ïa phi, te ngi la poi ta, te mynta nga don ne jaka shim wai scooty. Ïa ka scooty shane ngi dang ïoh biang dor bha mo, ar sngi ka long 550. Te ngan pyni ïa phi kane ka scooty ba ngi ïoh nane ba ngi shim wai mynta sngi ba lashai sngi. Mo. To scooty ngi ïoh ar sngi 550. Dang ïoh biang dor hi. Te guys, ngin ïa ïaid noh shuwa, ngi hap leit theh petrol ïa ka scooty, sa ba ngim ïoh lang hi re ba ka petrol ruh. Te ngi hap leit, ngin ïaid nane, ngi hap ïaid sha kadiang, te ngin sa theh petrol, te ngin sa leit sha kiwei kiwei kino kino ki jaka mo kiba ngi plan ba ngin leit. Te ngin sa pyni ïa phi shaei shaei ki jaka kiba ngin leit, te sngewbha sa peit pynkut ïa kane ka video bad sa comment ruh lada phi itynnad ïa ki jaka kiba ngi pyni, kiba ngi leit ma ngi mo. Te ïa, ngi ïaid noh. Udi, Rajasthani. Ni Rajasthani driver jong ngi. Ngi dang ïa theh sha ïa ka petrol. Bad ngin theh tang 250 mynta ka sngi. Tata. Ka helmet ruh balu, so ba jaing. Jaing. Aso la ba ka. Hi, hygienic. Ngi la ïaid hapoh Badi Lake, Tiger Hill, Bahubali famous. Ba kyrteng ruh Bahubali, lo ruh Bahubali. Ngin sa ïa peit drisha ne. Mynta ngi la ïaid hangne. Bad ba ngi ïa poi suk poi saiñ. Ba tripod ruh klet la. Oi, te rider jong ngi. Oh, rider. Woohoo. Ïoh ba jingrai background. Ïa sa. Ite background ka jingitnan. Ym don seh bib tu ba shu thang. 40 kan no? 40 tyngka, 40. 40. Ye, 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 ye. Yang ni em? Hooid. Bang. Hooid. Paralok ngi la ïa i bang ha. Ngan ki ruh khlem ïa dih sha ei. Shu dih sha biscuit. Kali ong ba shu thang ym don ra. Ngan bam ni. जला वाला नहीं है? वो जला वाला? जला वाला नहीं है। नहीं। जला वाला अभी नहीं मिलेगा। Na, sif na. Long kumno? Bang. Bang ha. Namar une ban ïa sweet corn ruh. Namar ba une the original sweet corn PB jong ngi tiang. Artificial. Sangam bang bang. Bang ha em? Aw. Bang. Best ha. Best ha. Te paralok ngi la ïa miss bha ïa ka sor Shillong. Hynrei mynta ngi la lap na hi ïa i dam sait. Don bok hi pat ba ngi la ïohi ïa kane ka jaka ngi sngew kumba ka dei ka ri lajong. Ma. Oh, ai. Peit pyni noh ïa u lum Bahubali. Ai, sa shiphang ngin sa pyni noh ïa u lum Bahubali, peit hangtei ngin sa pyni kumno u long. Ka view ngin sa pyni. Bad kumno ka view ka don. Ka parking sha phi. Kam long kaba suk hangne ngi hap ban ïa kiew ïa une u lum u riat u raiñ. Ki ong kumba 15 20 minit ngi hap kiew ïa une u lum ngin peit dei ne em. Kumta ba lada tam duna ngin sa update ïa phi. Te guys, mynta ngi la don ne hapoh. Ngi la don pat don hi re shiteng lum, shi pawa lum. La shong ka shuwa ne bam shna badam. Mati na ne. Bang ne em. Lada phi jrong ngi sa pyni phi sha ka view, bad ka jaka. Ka itynnad ne em ah. Ni jingitynnad te. Phi sa ki lum ki wah ki them. Kum ka Meghalaya jong ngi beit. Man dei li polio kane rang jan nga meit bara. Phi hangne ngi ïa shet Maggi. Shet Maggi shane long jrong lum. Shane ruh ki long hilly areas, ngam ju tip ba ka Rajasthan ruh ka don hilly areas. Te i bah i Mister Perfect i la thait. Te ngam tip ba ka dei jrong lum, nga phong da ini i juti, i flat shoes. Haduh ba wow sohsat. Guys, mynta ngi dang shu ïa dep ba Maggi na tu. Ini kiew noh sha jrong. Te mynne ong kumno shiteng kynta dei? Em beit 15. 15. Te ngi la ïa 5 minit. 5 minit 10. 10 minit te phi la thait noh. La. Ka dei shaei, shane ne shatei ne? Kajuh hi. Wan. Ka poi hajuh hi te. Da ngi ïoh ban mih kloi nangne te ngi la ïoh ba ngin leit sa sha kiwei ki jaka, ngin sa pyni phi. Lada ngi mih slem nangne te, mut mynta sngi ka video ka la shu kut beit tang hangne. Kane te ka dei, la dei ka trekking ka ngi. Hooid. Hynrei trekking khlem tip ban hap trekking katne katne. Lada phi ïohi ka riam jong nga jingisynei te jong i Bi ban ka biang. Long trekking. Nga juti ba lieh. Tang ba la jing. Te paralok ha kaba khadduh ngi la poi ha kata ka Bahubali Hill. Ni u lum ha. Te ïa biang ngin pyni noh ïa ka Pyni hajan mo. Jong ka Bahubali, em pyni tang khyndiat promotion. Te, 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 hooid. Bisto, pynhwai kumto. Ta kan tu kan. Wow. Peit artylli ki. Ki te, ki pung mo, ki don la ka jong ka jong. Te itynnad bha. Babe, ba wan i diam frei. Very formal, ngam tip ba hap trek katne katne. Nga lei da juti ba lieh. Da wan phong da juti ïong mynne la biang dei. Nga ba ïong te ba ïong tang ba flat shoes te. Ine te dei tang por ba leit shopping. Ba leit ki resort type. Woo! First time ba nga ïohi ïa u cactus plant. Te ngi la don hangne hajan jong une u lum. Phin ïa ngi la dep post ni model te. Hangne te long kum ka ïew, kum ha Nongjrong hi mo. Heh ïew bha. Ïa ap lain tang ban shon dur ruh. Dei ne em? Bad i ma ha u, ma ha u long snep bha. Tang ba itynnad bha pat em. Ka view te ler. Don bang i wan jan miet kumne mo. Te nangne ngi hap mih kloi hi namar ba kan jngai kan te. Shaduh jaka sah jong ngi te 10 kilometer. Te ngi hap mih, 10 haduh ïew 12 shaduh jaka sah ngi. Te ngi hap mih kham kloi hi. Te phi ong wan batai ka story jong ngi. Ka story ka long ba mynne nga ong ïa phi ba u dei u lum ba shoot hapoh ïa kato ka film Bahubali. Kam dei phi paralok mo. U shu ïa syriem tang une u lum. U syriem ïa une u lum. Nata ka daw ki ong kein Bahubali Hills. Ka jingshisha ka dei ka Badi Hills. Tang ba u famous pat a kyrteng Bahubali Hills. Te ne kein paralok ta u Bahubali Hills u lum ma. Ma ki khot Bahubali. Ei, itynnad em. Sa comment ma paralok lada phi itynnad. Sa. Lada ngi dang lap ban leit shawei ma. Video. Te lada ngi dang lap ban leit shawei ngin ïa mih noh nangne bad ngin leit. Lada ym lap te ym lei lei ngi la shim por katto katne la 3 kynta mynta ban ngin peit ïa une u lum. Namar ka long ba jngai bad kaba itynnad hi ruh ban shu wan shon dur ban shu ring video te ngi bynnud te ngi ïa shong kai ngi ïa dih sha ngi ïa ba Maggi te mynta ngin ïa leit peit bad ïa peit pynkut shaei ngin leit. U suki. Balei la thait? La thait. Kata ruh kwah wan kwah trekking. Ki ong te ki ong hana 15 minit. Shiteng kynta ka bam por ban trekking. Ki shu sla shane 15 minit. Paralok da phi wan shane. Sngewbha ban phong shoes, ban phong sneakers, ban phong canvas. Wat nym khong ki patlun tracksuit. Wat nym khong kumba khong ibi, phong da balieh, wat nym wan hoi shane da ka balieh. Te ïa. Te guys, mynta ngi khlem ïoh leit shuh sha kiwei ki jaka, ngi la kut noh tang hato hapoh Bahubali Hills. Te ïa kiwei ki jaka kiba sah ngin sa pyni ïa phi sha lashai sngi. Te kane ka video ngin pynkut noh tang hangne. Ngin sa kynduh biang ïa phi baroh khoit ha ka next video ban sa wan. Ka mut kata ka dei kaba lashai. Te bye bye, good night, thiah suk.